Kumba shispa saungut kinong India ki basong bean hari United States kila sha pen phai biang shakari India lingba kaling sun US military sea khatnyo kabla poi hinden kasngi balang hakat lingsun Hashri Guru Ramdas Ji International Airport ha Amritsar katkum ka khubor balayo lum na pteng ki shispa saungun kiblawan poi biang hari India lai phongut ki na Punjab lai phulai ngut na Haryana lai phulai ngut na Gujarat lai ngut na Maharashtra lai ngut na Uttar Pradesh bat al ngut na Chhattisgarh kani ka deiru ka sien baningkong baginong India ki basong bi an hakari US kinsha pen phai hapo ka jingsin shar jong u Donald Trump tang hadien ba ula shimti biang hakar sien ba ar kum u president ke US bat na kalyang ki bor sarkar bat ki bor badai pet jong kari India kila kili jingkili bat kmi bnya ru ya ka koi ka khya jong ki tei ki bawan phai bat pen khre ru ban pha bang ki shakashnong bat ki jaka shong jaka sa jong ki